Ngai ngu yo blei ke kapor ne ke klip mat bat nasngok men bo nu blei no pun im jungi bolong Trai Jisu Khrist o ai ke ka tin ke Jong u hangi ba in im ning ba ke ka tin Jong blei bat kene ka tin ke Jong blei na ka kitab jing roi sam kelonong ka besis par puwei ka khot ka phra ka tin Jong blei ka ong kum ne kamau len det egene ka tin Jong blei bat nga kamau we ini ka tin Jong blei ka por banganya kali ngale jingle nga het shrum seneng nga kamau gede ka tin ka Jong blei ba kane ka tin Jong blei sngap ka ongkum ne utrai sumare ke jingmi shabar Jong me bat ega jingwan shapo Jong me nadu menta hadu bom jukot fi gene ka tin ga ba uni blei no pun em jungi bolong Trai Jisu kular yengi ki breu ba uang usmar yengi abang imi syabar laning ngirung syapo nadu mentah hadu segi bom jukut usumari ngafi hadu kata ka jing lek no jonga jong fi sya ka jaka shong thait ka Jong u ban yo u bat ban ye kemen ringkat bat u kari ni ka tin ka don kam apalat ingi bangin kan mau ada ngim do ni ka tin ka Jong blei kalong len o e ke jing im jongi la fiat shrum seneng la da filet jinglet ada Khlem kene ka tin Jong blei kam don jumot e jing im Jong pi phila ban pana ban nya kali phina ban pana ban nya skuti nya ba andre la da don kene ka tin Jong blei la ne don kene ka protection ka Jong blei ka protection ka Jong nu blei jong nong panim jongi ka jingda Jong nu blei nong panim jongi kalong ne no e kata ka jing start jong pi jing pana jong pi jing ka jing shalak Jong pi namar Khlem ke jinga da ka Jong blei long len oi kene ke ka tin ka basngo tanat apalat engi nget pio i kene ka tin ka Jong blei ai fi pin ka mau kene ka sam spa poi ka khot ka ba phra ba kene ke ka kitab sam ka ba blei no pun em ai ki khudizal haden bakila sakamano na kanti ka jingero jingmane yo blei bat kim tre shu ban mane yo blei ki sang man e ki jingero ai jo ko perthai ki sang man e ki jingero jingmane jong ki blei khla bat ki blei bayap hadin blei ai kene ka kitab cerwai sam hak kunizal bagi nom klet ban mane ban yoro yo blei kum jo manga firu imdei ban klet ban ma yoro ban mane no blei nget li magane ka tin ka Jong blei kan ka jingker khu pi nanta ka borom ka Jong u amen.